ni ai kublai fi baro ki parbungin ber ki parlok haka kerteng kemudian bottom ke jong try but an open mba jong Jesus Christ this is sen ni wandra happening jofi ya gani ke Bible study lungba ke YouTube channel jong ke balang ban ngangu yu blai bahasa sisen nginyo ban beteng pat ya ke jing puli jongi sifang ke jing duai ngila da ban puli ban ya khmi ban ya study ya ki banta ke fer jong ke jing duai ke baning kong ke jing duai ke ba ar pat ngilai pet ya ke jing dan jong ke jing duai ha ke basdang kumbala tho ke kitab Genesis ke jing duai ha ki por ke jing sedang jong ke history ke jong briu tengila ya lumba jong kini kitayo ha ke bangi pet kita ki banta kum ke jing duai ke jong uset ha ke por ubalong khun jong shem uba long kupa jong inos kapor padang sedang ban record ya ke jing duai jong ki brio khamat ublai nile pet ki jing duai jong Abraham ki jong bat ki ki sakri ki jong blai tengim pat yo pen pet lut ye gitu ki jing duai ke jing sedang jong ke jing duai kat bakum batho ke Bible dan ring nang sabteng pat hadian kani na kapor si kapor tebat mentapat nginya poin no sikoi ka phang ka balai jong jing duai bagada kalong balai ngi duai kai ka thong kai ka jing thmu bangi duai te kalong ka badan kam bangin suthu ya ka daw balai bangi duai lani ka thong lani ka jing thmu jong jing duai namar bangi suthu ka jing duai jungiru kan nong ka bakham seiso kan nong ka bakham ya dei biang bat kaman ka jong blai ndrei habangi sudwai kum to khlam da sung thu balai bangi duai te kalong sisa ka ba hoi ki dan ki ba ngi la sung thu lu pa hi balai bangi duai kham tom na dangi ki breu ki ba dan kata ka jing sane ho blai tendrei ka Bible ka da khampan sai su lung ba ki jing tho ha ki kitab ki benta ki ba fer ju ka Bible ki dan ki khot ki ba tho sai balai ba kadayanga yafi bangingin duai bat ki ega dor jong ka lani kan wanra ayu pat i kita ki benta ka ba ka uso jong jing duai ngin se pet pat haku i jing puli dun remen ta ka singi tung in pet ya kinong rim na ka Bible balai bangi duai te tungin ya duai ko pa jing ni bha baning ngangu imi ba me penla ingi sesin bakum ka balang nginyo ban penlong ni ka Bible study balong deng ba ke YouTube channel jong ke balang deng ba ke internet bangin yo tribe ni simbenta lah pedeng kijing bomyo keni galat hapeng kijing don jong ki restrictions bangim la ban penlong ye kijing seng hayi mani dun re try deng ba keni galat ke ba mela playing deng ba ke internet bangin yo pat tribe ban penlong ye keni ga Bible study na ka tayo si ka tayo tukur khur gendrat ikani kapor habang inang beteng ban pulis phang jing duai bat ka bakarpang menta kasni ya ka daw balai bangi duai ke jing thmu ke thong habang ngi duai ngi khminti bakan mi ayu nang ta lani ke nongrim bangi ngi duai try to isne bat kar khu ngi kat bangi nang puli ka tin ka jomi halor gani ka phang na bangi pan gini kteng Jesus Christ amen te ke jingkli ka bami ka ba ngi kran ni kalong ka ka daw bangi ngi duai ha ke jing sia ka Bible la tho ha ki jakai ba fer ba kat bangin kran tang sikan tien ha ka sintor jong ni ru ublai blai i lupa ya ka bangi don ban karpat ten la da ka dan kum kata ka jing sisa lai te kasngu kalong ka mi jingkli bali pat bangi dan kam ban duai tengi ya kawai ba ladangi pulit tare ke Bible bet nasnang dukut ngi syam ba kadehi ka man ke jong blai ba ki breu jong mungkin duai to kam thau etang ki breu ki bala itho yo hau try sun re no ro ki ba kwa ban wat yo blai ba em u blai u badan bor u ba thau ye ka beneng bat ka khando u blai u bala ban yarau ban besa ban yara yengi te kamut ba kajing duai kapau ka Bible dak ba sai kadar bobleu sumba ban jiba habaki breu ki duai usuma ban ai kata ka bangidon kam habangi duai
te kebaning kong ke daw le se ka bakham tanrai bale ba ngidan kamben duai kalong namar ba jing duai kedai kata kala banginyo banya slok bat ublai haba para brio ngikwa bandan ke jing slok ke jing ya phliu jing mot mo inum la banya phliu jing mot adang myo banya kren te shibo mengang kren yo khun junga kren yanga kata kedai ke jing slok ke bami na kanong rem bangidon kata kejing dei kaba beteng ha kejing jungi lada klam kejing slok kejing kren ka skiski ka dono kata kejing yes kejing dei pedeng jungi tegani ka keten pareng bagi ong ke fellowship ka de ka kentien ka badan kamba ngam kren sifang ki kun hon balang ya ki balak hot fellowship deng kren be ya kejing mut jong ka keten fellowship kemun kejing slok kejing keren pedeng para brio lani kejing kendo dia merjing mut lang banyak keren banyak phliu jing mut banyak peni banyak kro banyak tei bat kumta ter kejing yo banyak kendo banyak tei wei te rei kamlong tang pedeng jungi ki para brio kejing slok kedai hi ka bla sedang nadu pasdang shwa ban penong ki perthai ublei bla dan lupa ublei ulong ubam dan jing sedang ubam dan jing kut tiba ublei ulong thau ubalong laingot hawei bada pedeng jongki laingot hawei ublei kadan ke jing slok bajan ba ti habau thau yang ki breu ru namar ula thau kurpang yang ki breu bangin sriam doriu kata kadai ko wei na ki nongrum ki bau bo ha ka jing de jung u bat ni bangi ngin yo ye ka jing slok bat u te ka ktin jung ble ka kran chai bo ble u kwa ba u jing thau jung u ba kor tam u briu undan ka jing slok bat u ble ba im tilada kam dan ngani ka jing slok kamat ba undan jing de hi bat u ble ro te hoit ka pop ha ba kala rung spok ka pathai naga daw bala pen khenno eka hukum ke boble la ai ki department ki baningkong department bat ka commitment baningkong jungi wadam bat ke im te kala don ke jing tukut ha gani ke jing slok shwa bo adam bat ke im gin ha ba ka pop ni ba ka don ke jing kren ka ba jan ba pedang jong blei bat u den rei hadien gani ke jing ha no dang betang hi ke jing slok tamba kelas sedang ban duna den rei ni ipat boble sim ino ayu briong ta rei ulapan kre pat ikalat baling ba ke jing sius pa ika pop ke jongi da ka bapha yu khun jong Jesus Christ ban yap yapli namar jongi ulapan yo pat hangi lani ula restore pat hangi ya kalat bangin yo slok batu tela thau yangi kom ki jing thau ki bala ban slok batu blai te haka testament ke batmai ngi I da ka basai gadar badan gi dekhot ki bakado wi kata haga sithi sikinong koren ke baning kong kalnong ke baning kong ke dekhot ke bakhandai kini ki kentien ki ong ublei ulong bala ban senia daw bala khot ya fi se ga jins lok ukhon jong u Jesus Christ u bo trai jongi te ublei ukhot yanga ya fi bangin wan se ga jins lok bat ha ukhon jong Jesus Christ kabamat ba la dang ngi wan show Jesus ngi pediang ngi nget ha bo la yap nam ta gi pop jong ngi lor ka ding phna bat ba ula sus pa ngi da kata bat bo la mi pat ula job ye ga jing yap kata ka dei ka jing sedang jong ka jing slok ka jong ngi bat ublei ya ka bangi la du no hadien ba ka pop ka pan khlat ngi no ublei te wei ni ki sengran ki jong try ji suru ka wei ni ki shithi ki ba u la tho na lor bu la tho e ka gospel u yonis u deiro bu la tho e ka shithi u yonis u ye tho ba ka jing pentep la ne ka khubor ka bala ai se ki banget bakinyo nget ho try ji su ka de na ka banta bakinyo ye jing slok ka jing slok bat ki bat u blai
dengan puli ke siti ke baning kong Yohanes ke nong ke baning kong ke dekat ke balai bat kunjuru ngan puli ke dekat ke ban rio ki kenten ki bong kum ni ya kata ke bangi layo i bat ngi layo sngo ngi tu api bat mafiru hai ba mafiru pinyo ke jenis lok lambat ngi bat kata ke jenis lok de ke jongi kalong lambat ukpa baru konjung uru Yesus Kristus. Di hoit hangi i da ka pasai kadar. Bagajing thau banya thu ya ka khubor bha hakito ki bala pedang ni ka khubor bat ki balangit hau Yesus Kristus. Kedau tenrai kalong baki kenyo ya ka jins long. Badu blai ling ba ka jins long badu kpa badu khun balong haki laingot hau wei hoi kalong ru bat umen sim khoi te ndre ladam sim tho ne ka thau hi namar bo umen sim khoi pat ude ma u bo penyeso yangi bat ublai ha ka ni ka jing slok kumangi puli na ka sithi si nong rom ka nong ba phra ka khot ar phun riu ti Yohanes Ukraine ru sepang kata ka kendon ba banyo ka jing slok bat ublai kalong bangin hab banyat ha jing sai nginum la banyo ke jing slok padu blai la dang imya ha jing sai de dekat ke bandriu ong la dang ngil ong bangi don ke jing slok lam bat u bat ngiyat ha kata ke jing dum ngilam ler bat ngimne ya ke jing sisa nawar kata utrai jisu hiru upen pau ya kata ke jing thmu ke jong u ke jing thmu jong kparu bah beneng ba anda u la dei ya kaban mi no nagani ka perthai ban let no nang ni hadien ke jing mi pat ke jing kiu no jung se beneng bakan peteng ke jing slok ke jung u bat kinong bu jung de ka gospel Yohanes kan nong bakhat sau ke khot ke bar phulai kini ki kenten ki ong kum ni u jisu le tho badul ong hu la dau no no ru i yanga un sumari ka ktien junga Teu tau kpa junga un iet yu u bat nginyawan ha u bat nginyasa bat u te kani ke bong nginyasa bat u ka dei ke jing tho ban yan don lang ban yo i jing slok ka ba lunter ka ba khlam kut la dau no no u iet yu tra Jisu tengi i bangi don ka kabu ka privilege ka ba khrau ba bandan ke jing slok ka ba shisha ka ba im ka ba lunter baru blai jungi bar habang yo ke jing slok baru blai kata kalong ke jing hun ke bakhrau pa kalong ke jing pen hun ni ke jing em jungi namar la thau yangi bagin long ke jing thau ke be slok baru blai tele dang yo ban slok baru blai kadan ke ke basa thali po jungi ngim hun ngim sup hakani ke jing em kadau tanrai ke we ni ki kadai bangim dan ke jing slok baru blai te kadan ru sekawai ke jing kentu ke jong apostle Paul ke jing kerpat jong ya ki para bungit ha ka balang Thessaloni ni syam ha ka sithi ke mening kong ki Thessaloni kan nong ka ar ke dekat ke bakhat ar ki kentien ki bong kum ni kumba pietup kumno ni le yo we po we na phi kum pa ya ki khun jong u hi ni kentu ya phi ni penslo ya phi ban ni kerpat ya phi Kenang berpinyat kumba ka dei biang yu blai u bakhat ya phi se ka hima bat ka buram jung tikani ka bayat kat kumba dei biang yu blai ka thau ya ka ta ka jingyat ka babat u blai ka jingyat ha ka jing slok bat u blai te ki parlok bat ki parabungin ka ta ka dei ka dau ten rai la sing la banong blai bangi don kam ban tuai namar ni slok bat u blai da ka bangi kran bat u ublai ya keren bat ngi da ba ukran nang baka ktien ke jong habangi puli ke ni ke bible ngi sa skor ke ktien ke jong blai bat kamle ke jing slok ke batang siliang ke bay keren tang siliang tang ublai bu keren ngi ru blai pat kwa ngi ru banginya keren bat u bagata kalong da ke bangi duai bat ude men sim bu khoi ubay rap ngi bangin sa skor bangin song thu ktien jong blai do men sim bu khoi ru ubay rap pat ingi bangin keren se ublai haki jing duai ki jungi te
Sekoi pat ke dau ke bangi i kum ki khamtam kum ki balangai ho Jesus Christ balai ba ngadon kamen duai kalong simple kalong bet kum to bet kata ke dau ke dei bala hukum ingi lane bala kentu ingi lane bala khami lenti ingi bangin duai dan ki ke jing im ke ba dong balai kalong ta teng teng ngimla banyo e ke dau ke tikna ban ong balai te teng teng lada ke ingi ban ong balai bangi hab ban duai haka jing sia kam dei ke ba namar bangi su thu hi kum ki brio kham tam ki ba lamat iki jing kerkhu bangi duai ni su thu ba ni don kam ban duai den roi sibo lada nyimpat sung thu maharu balai bangi hab ban duai kani kadi kadau ke bangi la ban simbet at face value berkata kalong ni duai namar bala hukum la kentu ingi lani la kerpat ingi bangin duai dengan siam ni kata ningkong nakijing kentu kejong try Jesu hagi bentai ke fair jong ke testament ke thamai ngi lap bau kentu lani hukum mi ki senran ki jong u ki nong bot jong bakin duai bat kata kam dei tang nam ta ki to ki ba im ha ka to ka por ka bo dang dan thai re do men taru kani ka jo ka jing kentu kalong naga benta jong kita ki banget ho ha ma thias kun nong ba nyo ko khot ba phra a nyo phra tatar kadon gani ka jing kran ka balong lingkot bhan re ka ba sbak bet ka balong jeliu bha ka bo kran pra Jesu kum ka jing kentu banduai wang to pan to answer I happy to what defense shem to tiet to answer play happy na babara ubapan updiang ubawat ushem but ubatiet on play kebalingkot bahaga jingkran tang basai kedar dangkam banpan bangin yo ya kata ke bangi dangkam barkani ke kalong na kebentai no mano no brio kan no brio ki bakwa ai no blai ki bakwa ai ke ba ke ki dan kam ni ke jing em dala ki supan kani ke jing kular ke yeng na ta jong ki pan on sa ai ki wat kamat ki wat ha ke jing kentu ke jong blai bangin wat nani bangin tiet ke jing tiet kamat tiet jing khang te kalong hi ka wi ka dur jong ke jing duai ha bangi tiet jing khang kalong bangi kerpat ya kita ke yeng ke bangi leit ban don kam bakin play ke jing khang bangi yo ban pau ke jing don kam jung heki kum taru kalong bangin hap tiet ke jing khang ke jong blay de ke jing duai jong ni to try Jesu open i ya kani da ka bakham shai su da lingba ka wei ni ki farsi ke ba u ulai kai la ni ulai thu kabangi sama gospel Lukas kelong bakhat phra ke dekhot ke baning kong hadu ke phra dengan puli igni ke dekhot ke baning kong wang ke thok ni teu lakran haki farsi haki sifang baka dei ki banyai duai bat ban amman thachu om tambangi dei ban duai kumbo ong teneng dei bangin nyai duai kata ka dei ka hukum bad kani ka farsi yuthu daga kalong ka nuksa kumno ba ka brio ka rikon thai ka bala no rungkhung ka ba kwa ya ka jing bisar hok no nong bisar ubau unong bisar pat ude uba bamman brio ba ba rei kamman thai ka lech bane kerpat na ka banta ka jing bisar hok ya ka kes ka jongka hadu ko bakut bau niu nong bisar uhab ban ai ya kata ke jing bisar ka bahok na kam ta jokka ka justice balai namar bakala yai let siai let ban kerpat yu te kalong kum taru tada mangang fi ngi ai duai ublai usung bha ban jibab iki jing kerpat ki jongi baru try Jesu ni i buong tu kani ka khot buong bakadei ngi ban nyai duai te ni iro bau try Jesu habo yakran bat kisenran nomor ba
ki kidan bat u berabor kat sebakilet kat bakidan kam kala dan lupa keba kisi gentian bagi ong yu kila yo lupa dan regidan ki la se ki baki kidang angnut ban kerpat yu tang bagi empat angnu kimpat sngo nang ban kerpat tu i kata kadono jengki baru ong iki ngoma haga ka gospel Yones kalnong bakhan rio ka dukhat ka baru sao u ai bakin tip balada kipan no unai tu wang hado menta phimpat jupan ru em nak haga keteng junga tupan tepi te phin sayo diang bat kata ka jing kemen jung phi kan long ka batap hai ba kata ka jing kemen jung phi kan long ka batap tengi ibo try jisu u kan tu ya ki breu ki bat bot u ki bangit u bakin pan ya ka bagi sudun kam batkin pan ka kerteng ka jung te gamat iu kata ka jing pan ka kerteng jung in sepet tatar te bat haba ki pan kumta kini odiang ya kata ka bagi don kam te bat uam di tangkata bagi nyor ru ka jing keman namar haba ngi odiang ya kata ka bangi pan nyor ru ka jing keman bat ngi ne bo blai jongi lengba ka jing keren jong trai su ulong blai bakwa ban ai ngi ka jing keman amu ba khamnap nani bu pertia ban ai ngi ka jing keman re kwa ba ka jing keman jong kita ki bangi u trai su kan long ka batam te dan ro ki jing ketu ka bayadai bat ki parabrio bangin duai na ka banta ki parabrio ki jongi ki badan hagi jaka baro ka baklum bhangi syam ka jing kentu ka ba ni lat hoi ka badai ka bau kren try jisu tangin ni peteng suai ka bau kentu try jisu bedai ba jing duai sisen ula kentu ya ki nongbot jung bagin duai na ka banta kita ki bela persya ki lani na menta ki nong syun jung ki ha ka gospel Matthias kan nong ka basan ka khot ka basau hulai sau sau wong gini kentien pilay sngo bala ong men ie ilo paramajan men syun ru yo basyun yami nreng ong hapi tu ie yagi nong syun jong pi batu kerku yagi batim ya pi tu duai ru na ka benta ki bala sniu ya pi tegani ru ka dai ka weipat na ki jing kentu ki jong try subat hangi i ka jing pher bak labang ka jing hikai ka jong try su bakam dei syo ka jing penher kaput nrek ka dei penban ka jing kerku ka jing kerpat na ka benta ka jing bah jong kita ki bela persya yangi lani ki bela sniu yangi te nolor kini ki bangila pet kerpang ke bau try su ulah hukum bangin duai ni syamru hakten jong blai bon gi jaka ngi numla ban ya jerut iki mentah ni rei katuk ni ki benta ini sim magani kapor kakten jong blai ka hukum me ki bre gi jong blai lengba ki sakri ki jong blai ki la bande ki prophet la bande ki wei ru ki la bande ki apostle hak testament ki thamai ki don gi jing kentu ki bah hukum ye ki bre jong blai bakin penong jing duai lane bakin wan ban hakmat jong blai ban duai de hak testament ki thamai ki don ki khot ki ba kran shai bhai kata ha ka sithi si ki hebrew kal nong ka bakhat sa he kal nong ba sao u nong tho jong ki sithi si ki hebrew u pen kan mau bangi don urang ba ling do ba khrau ho try jisu u khon jong blai ba u tip ya ki jing plot jongi ulong bala ban snulem ba ki jing plot jongi ba du bakwa ban yarap ini te ulong tho lemba jing persan sim jong blai wang u kentu bangingin wan segani ka khat ki jing ai e ki jong blai te hamawan se ka khat ki jing ai ki jong blai kamat ban su let kum tu khlam kam dengi let na ka banta ban karpan ye ki e ki bangiran kam na blai hakmat ka khat ki jing ai e ki jong te
wong tu berkhot bakhat sau namar kata bangi don urang ba ring do bakhrau ubalalit ring bai ki beneng jisu khon ublei te bat nang tu song de ba ulong ubala ban sulam na bat ki jing plot ki jongi wong het khot bakhan riu namar kata te to nyawan hajan da ka jing slur haka khat ka jing ai bangi nyo pedang ye ka jing isnai bat bangi nyo syam ka jing ai ye ka ban yarap yengi haka por badan kam te hoi hani da airu ka daw bale ba kentu yengi bangi net akhmat jong blai haka khat ka jong u bat kata ka khat ulong ka khat ka jing ai nani the throne of grace nani ka khat jong ka jing penla ka jing ai bor ye kata ka bangi ngimla daladi barhakani habangi le kumta wang bangi nyo ye ka jing isnai namar ki pop ki jongi ye ka jing map ki jong blai badon tang kata ka jing ai eru banyarap ini haka por badan kam tigani ka jing ai ka thoni ye ka jing penla padeng ki jing bomla jongi ki babun bo blai pat u ai da ka jing ai ki jong bangin la ban pendap ye ki benta ki ba dawai ni ban pendap te ni samru haka sithi kani ka ju sithi sebru kunong ka sipho ka khot ka bakhat khandai do arfulai ye ki jing tu ki be srim bha bat kani ki bongi pulin ni haka lenong ka basau dengan puli tu ki khot namar kata ku pra bongi habangi don ka jing slori ka ban let sakata ka jaga kentang da kasnam heda kata kasnam jisu kata da kalenti ka bolapan kentang na ka banta jungi kalenti batmai bat baem lomba kata ka jingka kata ka long ka mat jungu bada bangi don ulung do bakhrau halor kata ka yeng ublai tom nyawan hanjan da ka donot basisha haga jing sus kham bha ka jingen bada sandrat iki donot jungi na ka jinget lam basniu bat bala sat yaki mat jungi da ka bakhuai tom nya bat skam kata ka jing phra ka jing kerman jungi ba kanam khi shu tegadi kani kadai sesin pat ka jingkan tu bangin wan segani ka khat ka jong blai kani ka jaga kentang da ka jing slur haga tu ka nanong ka basaru ka kentien ka bang da ka jing slur kamat bangin dei shu ban sep tieng ban wan mi pau khmat jong blai nam bagi jing doi jongi la ai yengi ye ka lat ka baklu bangin net khmat jong blai hoi kani ka bahadin bangi puli ka long bangin wan da ka jing tep lam ka bakhoi ka bala sindret no na ka jing tip lam basniu baro ka bamot ba la dan ke ka bangi ni pensa teng ki pop ki jongi ki jing dei bu blai bangin pen bet chwai kata bangin phla bangin pan ma no blai bat kumta bangin yo ya kalat pat ban ya slok ban ya kran bat u khlam kanu ki jing pen wit ha ka jing tip lam jongi te kidan ru ki bai pat ki jing kentu kiten jong blai ki bangi syam kidan ki ba long da ka ba syai ba ka ngan puli na ka sithi ka jong apostle paul seu timothy ka sithi ka baning kong ka nong ka ba ar ka dakhot ka baning kong bat ka ba ar ini kadai ka jing kentu ka basai kadai bit ka kenja hukum na ni ka jing kentu sithi ka baning kong jong apostle paul su timothy ka nong ka baar ka khot baning kong ka bat ka baar tinga kentu ning kong namar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing sai ki jing ayo naga banta ki breu baro naga banta ki sim bat ki bakhrau batri baro banginyo em ka jing em ka basuk bat pajarjar haga jingro blai bat jing sida baro tek sai kadar bala kentu yang ai fi bangi dei ban penlong jing duai naga banta ki breu baro hoi min sapit ru hadin kani min sapit biang ni ka khot kadan ru kadau hang ni balai bangi ha ban duai naga banta ki breu tingi syamru haga tasman ka barim bos im debet ukentu ya ki breu ki jong play haga tu ka por haba lawandra biang ye tabernacle
na kata kejaka kaba la sibuk sipor ban mandra bakan dan sendan ha Jerusalem de ka kitab ki chronicle ka baning kong nong ka khan rio ka khot ba khat we Saint David uong yini kentien to what pio try but ka borjong u what ka khamat jong u halagasni kata ka de ka hukum yang ai pi bangin what yo try bangin yo ka bor ka jong bangin what ka khamat ka jong try halagasni Tikani ka dega jing tu ban duai namar bong wat yo try wat ka khmat ka jong try kamut ban wat ban slok bat u bat kam dei ka bat tang si sen lanu ndrei halaga singi te hak kitab samro ni syam mi bo bon gi jing tu kum kini ngan sujer ne ka wei ar na kini gi khot ki ba don gi jing tu ka ba sai kadar bangi de ban duai Sam ga bas nrufu ar ga khot ba phra to shenia ha u ki por baro phi ki pat ba to the no yela ka do no khmat ju u blei ulong ga jakari yangi to the no yela ka do no khmat ju kata ga de ka jing kan tu bangin duai bangin ya thu i ga bangin don ka do no na do ka ba jliu ka do no chungi bangin chu the ka ma the yaki e khmat ju blei bani thu sai ka dar e ga bangin don kam Lani banyak tu iki jing iki jungi kanu ko bangi don kam de sam ko ban sispa san ke khot baning kong ru Saint David uba kran ni sam ong a to ai ngo ho try to khot krpa di ka keteng ju to pen banai iki jing le ju hapdeng ki jet ri to khot krpa di keteng ju nang tangi semru hak kitab Isaya nang tu lupa bana ka banta bangin yo jing isnai jong play bangin yo jing map ke jong ublo ai ka lat ingi bat kani ka lat ka bo ai kat bo dang dan hajan wong bangin wan chu namar bakan sepoi ka por bangin mi osu ka lat tela dang ni dang jingai mentan ublei tong ni simi ka ta ka bu Isaya ka nong basan ka khot ban riu ki kentien ki ong wat pio try kat badang la ban simi u tukar pad yu kat bau dang hajan wat kerpat kata ke dei ke bangilet show play ban duai ban kerpat yu makani kalong ke jingkermen ke bakhrau yangi balada nyimpat dan ke jing dei ke basisya bad ublai lada ke pop kala penjingai yangi na ublai hangingi i ke jing kular bangi lada ngi wat yu ni phai de ka don jungi shu ngi kerpat i ke jing isna ju un ma ingi ki jing bom hok ki jongi baro ye kata ki jing kular ngi sempat ha ka khot ka bubut ye kidan ki jing kentu ki ba long kelum ku mangi la puli menne na ye ka ni ka sithi Timothy te bang la ong ngin se ong biang menta ba kata ka ki jing kentu ha ka tin jong blai bangin duai khnang ba kandan ki jing sup ha ka jaka lani ka ri ha ka bangin sa Hakapor bagi khun Israel kirang dan hakari Babylon kum ki mrau hangta kata ka jing syaring mrau no sa Babylon daus im Nebuchadnezzar kawan ka jing kentu yaki lingba u prophet Jeremiah bagi kin duai na kabenta kari Babylon kajaka bagi long hakaba kilong kinong ki mrau mun Ban balai bala kentu kumta bakin nyo i ka jing sup bat kata ka jing sup ka jongki kan penong ru baka Babylon kan long ka basuk plan dai bala ki breu ki jong blai ki duai na ka bentagari ki yo i ka jing sup om tangkat ta ndrei ka wan ru ka jing sup na ka benta jong kari hau Jeremiah ka kitab Jeremiah nong ba arf khanda ki khot ban nyo ni sem ki ni ki jing tho Batuwat ya kajing sup jong kata kasnong siya ka bangala penong maraw ya pi batu duai hong try na kabenta jong ka nabah kajing sup jong ka kasyong kajing sup jong pi te haba kari habangi ni sa ni syong kadon kajing sup ni yo ru ya kajing sup ni yo diang lang ru ya kajing sup kumbaong ni nabah kajing sup jong kasnong Hei jongka
siong ha ka jing sup jong phi ti kumno ban yo ai kata ka jing hukum kalong ban duai hoi kila ban kiwi kila ru ban penyo ka jing sup kila ki bala ban nong hi ki ba kenjaman sim ha ka perthai hoi ki bri ki wat nang ba ki jing kran ki jing ya selok bat ki babon gir kom yela ban wat ki jing sup rengi ini da ka ba sai kadar bo blai u snow bha ban ai ka jing sup ha ka ri ka bangi em ada ngi duai na ka benta ka jing sup jongka te ram joro kumbangi na pulim ne na ka sithi ka baning kong si timothy ka wai ni ki daw bala bo hang tu balai bangi de ban duai na ka benta ki breu baro na ka benta ki sim ki bakrau batri ka bomut na benta ki nong sicha jungi kalau menginyo ai ka jing sup ngan puli biang itu khot teng kan tuning kong na markata ban penlong ki jing kat pat ki jing duai ki jing sa ki jing ayo na ka benta ki breu baro na ka benta ki sim bat bakrau batri baro banginyo ka jing ka basuk bat bajarjar ha ka jing rublay bat ka jing sidang baro te ki parabungin ki parlong kini ki dekhon ki kran chai mangam phi numla ban ha ka lang sa lang ka badan ka jing suk ada mangam phi ngim penchito melody ban duai habangi duai ublay sung bha ban ai ya ka jing suk ha ka lang sa lang jungi ha ka sinong ha ka ri ka jungi te nanor kini ki daw balai bangi duai kabaning kong kalong ni duai na marba ublay lo thau ni bangi long gi jing thau gi bat dan ga jing slop bat leng ba ga jing duai leng ba ga jing sengap jing sa skor jungi ka tin ga jung ka baar ga dei na marba ka dei ka hukum hi ga jung ublay ka dei ka mon jung ublay bangi hin duai kamba ka pau ka tin ublay ka balai pat ni lap ya ki daw ki bakham kerpang na ga benta balai bangi duai hoi ka to ka bamantan ru banyo ka jing sup ka daw kerpang balai bangi duai ka jing sup jong kari tenrei ki don ru sikiwe but let's say bubon apeng pi su thu bai kata dengan chu jeri gini nisamba kadai hi ka jing kemen ka jong blai ban ai ka jing kemen nani ka jing sumha jong blai ban ai ka jing kemen haki bre ka jong habaki kia kendu nani kia senglang banya duai te ka kitab Isaya kalong ka basan punriu ka dekhot ka basan adu nyo nisem ka kawai ne ka bukum kita ki jing pan pau ka jong play bau subha niu smutanat ban ai ya ki bro ki jong ui ka jing kemen habaki wan banya duai ha ka yeng ka jong de ka ni ka dong rum ka ba penong ni begini kendu lang ki jing seng ki jongi nakalong hayeng nakalong hagijing senglang hagiyeng mani bat kiwi chaka mani khnang beginyo yagijing kemen ka bau blai kusong baban ayeng kitab Isaya gendong basan penyo ka dekhot ka ban riu ban nyo ngan pulin adu dekhot basan du nyo ikenten ki bong kumni pi sorry nong ba san punriu pulin ko san punyo nong basan punriu ka dekhot ka basan riu nyo ngan ai ki hakayeng jonga badhapo ki kenro jonga ya ka jing kenmau ya ka jing pen kenmau bat ka keteng ka bakham ba banya kata ka jong ki khon chenrang bat ki khon kan thai ngan ai ki ka keteng bom jukut ka ban ot do no kinongru ki bapenyeso ila di ho try ban syakri u bat ban i ya ka keteng utrai ban long ki syakri jung uno ubasumar ya ka sabatan ban ampan khanya ka bat ubat skam ya ka jutang junga yaki ngan walam ken shaulom bakentang junga ban ngan pen keman yaki haka yeng jung duai junga
ya ki jingo thang jongki badi ki jingknya jongki on pdeng hun haga duan jonga namari ka yeng jonga on khat ka yeng jing duai ya ki kanja ban riu baro teni i ki jing kula jong bre bun kerkhu ya ki khon Israel bat om tangi ki hindri i ki weru ki bapeniso iladi so try bat ni sakhi gani hakini ki singi jungi ba ki jet ban riu deki bon hajar ki jet ban riu ka perthai kilawan ban priang ban peniso iladi bat try lingbo Jesus Christ tibat kani kadai kedang jong kajing pendap ya kani ka bala kular hakani ki kitab baru blow kular ya kani ka yeng kajing duai ka bakantang ka jong ka ba lese ukran chang kalawai ka ba khamadin nda ba utrai jisu un sinchar kani ka pathai siajar snam lani ka ban longru ha ka te ka bom jukut happening ba un ai ya kajing kaman ya ki brio ki jong u ki ban ya wan ban ya senglang ban penlong jing duai hagani ka yeng ka jing duai ka ba u khot te kata ka de ka we ni ki daw ba bale bangi penlong jing duai nado ka ni ka sla khando hi mila sedang ya ka ban duai namar ba kalong ko practice ba ka we ka sngi ngin sayo shu ka jing man ban duai ka yeng ka jong blai haga yeng ka ba jong kalawai hoi mentang yo men duai haki yeng mani ki jongi lani ki yeng ki jongi lani kinu ki jing lang ki jing senglang te bani iru ba utrai jisuru da subhahi bagi beri jong kin duai hakanu kurukom namar ba gi sinran ko ki sen ki i u bo duai bat ki i bagi jing duai ju usya kalong ka bajiliu bat ka basiso ki i bo blow ku pau juba ki jing kerpat ki jong te kiru ki sungkwa lami kata te ki jing thang jung ki ban suntho kumno ban duai kili kerpat yu tra jisu ki ong to hikai ngi kumno bangin duai te bat ka i ka bo tra jisu ujuba yaki ujuba da ka ba hangta hi uhikai yaki banduai tiga ni gamut iyo gamut bau trai jisu usmo bha bagi brio jong kin duai namar rada so bha te un la yu ban hikai yaki ndai namar bagi kwa banduai banang banduai sumbha ban hikai yaki kumna banduai te ha gospel Lukas kan nong ba khat wei ka khot ka baning kong ba ar ngan puli ha jing sia ka de do ba khat lai hi ka ni ka jing kai jong tenrei tangi kani nganong rim ba utrai jisu ula sim ya kata kekabu ban hikai kala jaru habo udang duai hakawai ke jaka ba andau la luai no weni kisendran jung u ula ong hu ko trai to hikai ni ban duai kumbo yones ru ula hikai lagi sendran nang tara to khot ka ba ar ke thu pat bolas dang ban hikai ula ong te haki habab duai to ong ban hadin kata ula hikai ke jing duai utrai tekani kadai ka proof lani ka jing pensisa ka batikana bha baga dei ka jing smo bha ka jong try jisu ba ki breu ki babot yu kin duai bat udah kwaru bakin danang men duai bat gumta ula hikai ka ni ka jing duai ka jong Deu try jisu dia ledi hisimat ku mengiakran mentan deu breu kumu breu kat bodang dan ning selak hando deu khun jong blai bot ula simru ik jing long breu takadau dan arli ki keteng ki ba kongsan bha hu nalor ki wei pat ki keteng ba kata galong bo deu khun blai deu khun breu te im ke jing im kebajan ke jing slok bha ke jan bha ke jing slok bat uble ukpa ha ki jing duai ki jong ki don ki por be thu ke bible bo duai bro simit hadu ndastam ki wei ki la yo thia mu dang beteng ke jing duai ni puli kata ki gospel te ngim dan por ni ke por ban puli lut i kata ten rei ni i ya ke jing ong ke jong hi ba ki bre ke jong kin duai kin khot yu
lani kin kerpat yu lani kin nya slop badu lani kin nya kran badu haga gospel vionis ni gani hagal nong basfo khot bar phunyo wong gini kentien kita kilang brot jonga kin sngap ye ka ktien jonga manga dengan itu eki bat kia bot yanga tikum no kin sngap ye ka ktien jong la daki kim le hajan jong banya duai bat kani kan lang ke bakhado ko ong bat kia bot yanga mau kumunong yalam jongki kumunong ablang brot maki kum kilang brot lani mangi kum kilang brot kadang keba pensisya bangi dei kinong bot jung kadai bangi bot sisya ye kijing kai jung bat dia kenuksa jung ni pertho bot yu bat kawai na kijing pertho bot jung ni kadai kijing duai ke jung namar bau kenrat jung ni em kijing em ke duai te kalong ke badai biang bagi nong bot jung ru kin bot ye kata ke bu le tin tagadau ong hane baki bot yanga tenang ta ngi iru bo tra Jesu udah kentu kan ke gospel yu ani sig nong bakhat a do khat bar fun rio ba mano ki ba sakri yu nani ki bakwa ban sakri yu ki hab ban bot yu te bo bot yu gam dei bo shubot kum bayat na dien ndre ki jing thong ni kalong be bangin bot yi ki jing hikai ngin kongo yi jing hikai jung ngin bot yi kanuksa jung ki jing im jung kumno u la im kum breu ni slakhando bangin bot nuksa yu kumangi ruai ke jing ruai yau Jesu aban srim bat kawai ni jing dawa ki bakong santam e ngi kalong bangin ye srim yu try Jesu ha ke jing ruai ke jongi ha ke jing im jong ke jing ruai la ni ong keten parang ke prayer life jongi bakat bala ni nye pet chau try Jesu na ke benta ke nuksa ke bahatam banong kinong ruai de hau yones khat ar afun riu la ongkum ni la dau no noru un syakri yanga to ai bun bot yanga bat syak bangadon manga hang taru usyakri junga unlong la dau no noru usyakri yanga ukpa junga un penanam yu pegini gede kejing keren ke basai baladangi kwa sisya ban syakri utrai Jesu kabaningkong kalong bangi de ban bot ya kenuksa ke jungu ye kejing hikai jungu bangin kong bat kanuksa jung ke bangi dei ban bot ke bakong san la se na ki bakong san ke dei ke jing duai ke jing im jong ke jing duai te hau yones kun nong ke basipho ke dekat basauru ukran chipang ki langbrot bagi ya smo yu nang ta Lukas khandai fulai ru tingin sa nang betang si ban pet gitu ki bai ki bentai ki bokran try Jesu te bentai ni pet ru ikani kawai pat ke nuksa bat kata galong baki Kristan ha kebalang ke baningkong lambat ki apostol ki bot ikani ke nuksa kenra jongki kun mengiakran mantan ba la kami nanti bangin bot yo kenra jongi haki iki bro kan thup ik jing duai tingi ba kadai kata hiru kema kebalang ke baningkong ki runget jong kebalang ke basdang tam ha Jerusalem ki im gum tanadu basdang haka kitab ki kam ki apostol nong ba ar khot sau ar la tho kumni bat kile yene scam haka jing hikai jong ki apostol bat haka jing slok bat haka bakde khapu bat haka jing duai de kini kide itu ki Kristan ki bala priang yu try Jesu hadian ke jingela jong Petrus haka singi Pentecost lai hajar mut ki mensim kilawan ban priang ban nget utrai Jesu mdei tang ki basa Jerusalem na Israel ndei na keleng kiri besa jingai ru na Jerusalem ki balawan khnang haka singin gan jigla niam ka bakrau jong ki khon Israel ka to por jong ki jiu but kini kila yo sngo ki jingela Petrus but kila priang utrai Jesu da ba kila priang utrai Jesu ka mak jong kata ki jinglong stan jong ki ka basina bha kadai kani ke bala tho kani ke dekat ki yaina scam ki jing hikai jong ki apostol ki hikai ye ki jing hikai try Jesu ki yaina scam ha ki jing slok kamat ki jing kendo paramaki banya slok paramaki jungkat batu blairu ko mangila puli mena na shwa
haga bakde kapu kumat haga jing khawai utrai ka jing simbenta na ga mit utrai yau kapu bat ka khuri ban ka bakhadu pat haga jing duai te ngisem ba kibreu ki jong play nadu kitu ki por bat kham shwaru testament ga barim ngilap ya ka jing ya keren jong kibreu ki jong play men bagi dang don kategori ki jing nomrah Babylon bagi sung thu ila ke jong kapop ke jong ki lapan gendu iki bat kumta ki la ya rai paramaki ki la ong iwe to ngin yet ngin tunju ila ki lanti bat ngin phai pat so try to ngin kanti la ka do lembat laki kiti so blai haki bening ngila ringkang bat ngila yala persya mem sim lama kata ka dei kapor jong ka crisis bagi sungthu bagi jing pensitom ki bagi lamat ke dei namar ke jing la persya jong ki yu blai namar ki pop ki jong ki bat kumta ki la raikut bakin phai so blai ling bagi jing duai kin ra ki kiti ki jong ki so blai te apasal Paul ni siam ni kum ganuksa bolong breu berduai uni apostol ubala tre ratba ya ka kam jong ka jingelap ya ka gospel baka Asia Minor jong ka por ka bau im wat sedu se Europe ru kala yo smu ya ka khubor bu bahas phong Jesus Christ bat sibon ru kelange ki balang sibon kali kilami bara ko sithi jong u se ka balang ka badana Kolosai ula tho bo u bat ki paranong tre ki ai duai ki ai kerpat hau blai halagasni baki kinyo ya kumbadai biang yo try kumad bakinyo manya kumki Kristan ki basisya kumki nong bot ki basisya jong try jesu haka sithi ji Kolosai gal nong baning kong da khot bakhandai bat sipho wong gini kintin nagabanta kata mangiru nado kata kesni bangilayo sngo ngimman tachu banduai bat banpan nagabanta jongpi ni ini ka donot ka baduai so blai nagabanta jongki wei ba an pendap ye phi da kata jing tip sipang ka manjong u haka jing start ber ka jing sempang makan jam sim baro nomor baki kwa baki nong Kolosai upol baki perlo ki kwa baki nong Kolosai kin long ki breu ki batip bahai ka man ka jong blai ki batip da ka jing sempang da ka jing start da ki duai nang minta kata tang kata baki nong ki breu ki bayat kum badai biang yo try lani ki bayat kum kita ki ba phalang ya ka jing long jong ki kum ki banget hau jisu lani kum ki khun ki jong blai ba phinya kum badai biang yo try ya ka ban pensngau bahai baro da ka basai so haka jing la baha baro bat haka banang roi haka jing tip yo blai kata ka dei ka jing angnut jong apostol Paul bat ki paranong tre naga benta ki nong Kolosai bakinang san haka jing long Kristan jong ki tigila ayu na menta kata ki duai klam da pot naga benta jong ki tigila ki long ki nuksa ki bangiyo sibang girunget ki baduai hakini ki sngi jo ka testament ka pathamai bat hadu mantaru tengin pet pat hak tayo ka banuan sisu iki daw ki bakerpang na ni ki specific reasons balai bangi duai na lord jong kini ki daw ki bakham kelum ki balong ki nongrim ki bakongsan na ka menta ka jing duai balai bangi duai tenrei ki dan ki jing don kam jungi ki bakerpang bat bangi i hak tin jong balai badan kam ben duai naga menta jong kita tingin se pe ni pat ak teo banwan tu bleun kerhu ya ga e bangi la puli na ka ktien jong ni ka por bangi nang yo ya ka mensem banwa ya ka khmat ka jong trai ban ra i kti ka jong i su ban ban tuai ban kerpat ha ka teng ka bakhui ka jong naga menta ka buram jong amen tetungi ni tuai nyangu ime trai ba melap ai ka lat kum ni begin penlong ni ka Bible study bat tu kerkhu kan rat ingi bangin nang yo ya ka jing sempang ya ka dor jong ka jing duai balai bangi duai ki nongrim jong ka jing duai ki jing thmu ya ka thong jong ka jing duai kat bangin nang puli kum ni ka khtien ka jong me
hoi ta try bangin long ki brio ki bala ban pansu bahaya me kum kita ki bawat jing slok bat me numar mela thau yingi bangin long ki jing thau ki be slok bat me mela pha khnang ru yu try jisu ban panyo pat hangi ya ka kabu bangin wan hajan jong me akhamat ka khat ka jing ai e jong me ban yathu ki bangi kwa ban yathu ban yakran bat me try Kupa tu sengawi ni kijing kerpa jungi. Tu lor kat lem badi wei pe wei na penang jungi. Kijing em kijing ya nanti jungi ke paman kesengi. Hagi yang kisam jungi bengin mat ya kijing don jungi. In mat ya kijing slok bat me ke barahem ke ba im na ke por si ke por. Ni pan gini baro keteng try but nang penim be jing Jesus Christ. Bara ke buai na ru tu ai be kijing ai e ke badap yang kijung. Kijing ba kijung bleu kupa. Lem kijing slok kijung men sim khoi. Kinda syangkar hai lambat ni kum kirunget hawat ji pada nang ni pada kelang selak pathe menta pada du halak taru amen tu bleng kerku ya ke bangila pulina ketinju amen